Tamkput Kanota sah ha 7 Amlarem constituency. U Alban K Gashnga u ïoh khyndai votes. U Arbiangkam Kharsohmat u ïoh 10 votes. U Fastborn Manar u ïoh 13 votes. Katba Kanota pat ka ïoh 53 votes. Ha ka round kaba lai, u Alban K Gashnga u ïoh 20 votes. U Arbiangkam Kharsohmat u ïoh 20 votes. U Fastborn Manar u ïoh 24 votes. Katba Kanota pat ka ïoh 100 votes. Ha ka round kaba saw pat, u Alban K Gashnga u ïoh 24 votes. U Arbiangkam Kharsohmat u ïoh 26 votes. U Fastborn Manar u ïoh 33 votes. Katba Kanota pat ka ïoh 133 votes. Ha ka round kaba san pat, u Alban K Gashnga u ïoh 51 votes. U Arbiangkam Kharsohmat u ïoh 38 votes. U Fastborn Manar u ïoh 52 votes. Katba Kanota pat ka ïoh 180 votes. Ha ka round kaba hynriew, u Alban K Gashnga u ïoh 61 votes. U Arbiangkam Kharsohmat u ïoh 57 votes. U Fastborn Manar u ïoh 66 votes. Katba Kanota pat ka la ïoh kumba 222 votes. Ha ka round kaba hynñiew pat, u Alban K Gashnga u ïoh 83 votes. U Arbiangkam Kharsohmat u ïoh 86 votes. U Fastborn Manar u ïoh 81 votes. Kanota pat ka ïoh 274 votes. Ha ka round kaba phra pat, ka dei ka last round, u Alban K Gashnga u ïoh 90 votes. U Arbiangkam Kharsohmat u ïoh 119 votes. U Fastborn Manar u ïoh 99 votes. Katba Kanota pat ka ïoh 305 votes. Te na pdeng kine baroh haba ngi ïa total hangne, u Alban K Gashnga u ïoh 99 votes. U Arbiangkam Kharsohmat u ïoh 132 votes. U Fastborn Manar u ïoh 106 votes. Katba Kanota pat ka la tam lut ïa ki, ka ïoh kumba 325 votes.